Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Nga pyrkhat katei jinglong tymmen, te ka mut u dei uba la wan na bneng tu tymmen. Ka mut u bym don pap shuh re. Nga shu ong pylleng me tymmen me. Pylleng tymmen, pylleng ïa. Tang da ki second ngi shu leh. Pit ha u prah. Pit ha u prah. Pit ha u prah. Nga sngewtynnat pat ba u Bah Deng uba pynduna ïa kine ki rukom kren sih. Hynrei nga sngew khñium khyndiat namar ba u leit pyndonkam ïa kane ka ktien ba u ong nga dei u Jisu. Kane ka kyntien ka ban pynïasyriem ïalade bad Jisu, lane ban kam ba u long kum u Jisu. Kane ka ktien nga ruh nga la hap ban ha ka jaka ba ngan pan map na U Blei, ngan pan map u Bah Deng Dohtdong hi pop, namar ba dei u Jisu te dei u Jisu hok ne, u Jisu kai ne, u da don nongrim, kano ka rukom ba u lah ban ong ba nga long kum u Jisu te. Nga tharai lehse haba u kam kumne ïoh lehse u dei u briew uba ong da U Blei lehse ha u ba u nud ban kam ba u dei u Jisu te. U la syriem thik bad Jisu te lehse. Ka but ruh kan sa phai lut ha u nga tharai kum uta u supporter jong ka VPP namar ba ym bud ïa uta u Jisu te bud ïa no hi ha kane ka pyrthei. Hap bud ïa uta namar u dei u briew ba la don ïa kata ka rang kaba kat kata. Nga te nga sngew sheptieng. Te lada phi long shisha kumta te ba phi ïoh bor ban kam ïalade kum u Jisu te, ïa kita ki ong pynmong ong nga ïa phi te map noh Bah Deng Dohtdong namar ba phi dei Jisu, nga dei tang briew ba pop. Te namar ba ani te tymmen la khluit. Te tymmen em la khluit. Namar balei i ong hana ba ngan pan map noh na u Bah Deng Dohtdong ruh namar ba u kam ïalade ba u dei u Jisu. Te ida i mat ini tymmen te i mat la kha ryngkat lang, i mat ha kajuh ka por bad u Jisu ruh. Kata ka jingngeit. Ha? Te tymmen nalor ba u ong beit hana ba ngam ju bam sap, nga bam tang ka ja ka jhur. Tang ba ym dei tang nga don ar sap, hynrei nga don lai sap saw sap ruh. U sngew rem. Te namar balei nalor kata u ong ba lada ym pynduna, lada phim ïakren ïakhana ïa utei ka mut kumno kumno ngan ong nga hana. Ngan ong ma nga u tymmen kein hana ba 2 lak ngut kin duna kita ki nongbud jong ka VPP. Ani la sngew kat U Blei. La sngew kat U Blei. Ka mut utei u tymmen u nang mutdur, u nang pyrkhat ïa trai. Kata ka jingngeit Blei ka jong u ka mut ka shong ha kti jong u. Bad kata ka jingngeit Blei ka jong u ka mut ka shong ha ka kren khana jong u. Tang ba u ong beit ba ngam ju bit pap, ngam ju leh pap, ngam ju klim, ngam ju tuh, ngam ju thok, u ong haduh kata. Te nga pyrkhat katei jinglong tymmen, te ka mut u dei uba la wan na bneng tu tymmen. Ka mut u bym don pap shuh re. Te na kata ka daw ka mut nga tim sih ma nga poi dujok utei u tymmen. Tim sih Bah Deng Dohtdong em poi dujok utei u tymmen. Na kata ka daw u tieng ïoh u ïap noh, namar balei lada u ïap noh ruh u tieng ïoh poi dujok namar ba la tim u Bah Deng Dohtdong. Na kata ka daw ka mut ba phi tip lada u len katno katno ruh, hynrei kaei kaba u leh u kam hi ka jingim jong u, ka mynsiem jong u hi ka bishar ïa u. Te kam don jingmut re ïa ngi ba ngin dang sngap kum ite ki jait briew. Nalor kata ruh ba u dei u party NPP hi, ka rukom kren ka rukom khana jong u, u beiñ ïa u Bah Ardent ruh sngew ba u leh aïu uta u Bah Ardent ïa u. Dei na kane ka daw ba nga sa ong beit ba kane ka jinglong jong kine ki tymmen ha kane ka jaitbynriew jong ngi ka la dei ïa ngi ki paidbah. Ka juk mynta ba ngi hi ngim donkam shuh ban sngap ïano ïano. Ngi dei ban rai hi shimet shimet. Namar kata ka jingkren tu tymmen ka mut ka dei ka jingkwah ban leh kapten, leh leader. Ba ka mut u da ong ruh kata ka mut ba ka, lada ki briew ki bieit ïa ki nia jong u ka mut 2 lak ngut ka mut kin sa mih na ka party VPP. Tang ba tang na la shnong la jong ruh ym don nongbud ïa u. Tang na la shnong jong u ruh ym don nongbud ïa u. Na kane ka daw ngan ong ïa phi kata ka jingkren jong u ka long beit tang ban pynnoh mynsiem ïa ki khynnah kiba dang khie bad ïa ngi kiba dang khie dang san. Te na kane ka daw ngan shu ong ïa utei mo, ïa utei u tymmen. Tymmen bala jan leit sha ruh ka stai ruh ki pyrthuh. Ynda la ngen u bnai ka mih sa ka pyrthei ak shai pyrthei ak stad palat u put la ak la kum U Blei hangne. U mut ba ngi dang bieit ïa u. Um tip ba kan sa kylla khang pong. Na kata ka daw em, u nang mut ba kane baroh khoit ka jingkren jingkhana jong u baroh khoit baroh khoit ngi dang bieit ïa u. Tang ba ngan shu ong ba mynta ka jingpynhiar kput jong sorkar MDA ïa ka jaitbynriew jong ngi keiñ. Ym tip ba ngi kiba rit ba ria ruh ngin pynhiar kput kumno ïa ki. Ki te san snem ki pynhiar kput ïa ngi haduh ban da kut kato ka term treikam jong ki. Ki pynhiar kput ïa ngi da kaba leh kput ïa ka jaitbynriew jong ngi khnang ba ngi ngin dup ai jingkyrshan ïa ki. Khnang ba o ba une te u Conrad Sangma u Prestone Tynsong te ka mut ki don ha ka bor ki lah ban leh katba ki mon. Bad ïa ki skim bapher bapher baroh khoit ka shong kti jong ki. Te nga ngan ong ïa phi ngi kiba rit ba ria te ngim don re ka kput. Ka kput jong ngi lei, ka kput jong phi donkam haduh san snem ba phin kput ïa ngi. Hynrei ka kput jong ngi kiba rit ba ria ne. Ka kput jong ngi kiba rit ba ria, ki nongkyndong, ki nongrep, ki nongbylla, kiba duk em. Kam ap re da ki second. Sngewthuh. Kam ap re da ki second. Kaei kaba phi ruh phi la ïa sngewthuh ïa baroh mo. Ka kput jong ngi kiba rit em, ngi la thait ban peit. Kat haba don ka mut ka shu don beit tang ka jingshah thngan, ka shu don beit tang ka jingïam, ka shu don tang ka jingsngewsih, ka shu don tang ka jingïam kthang, ka shu don beit tang ka jingud, ka shu don beit tang ka jingbynñiaw. Hynrei mynta nga ngan ong ïa phi. Ka pali ka la poi sa ïa ngi pat kiba rit, ki low level. Thait ha leh, thait ha leh, thait ha. San snem ka mut pyndik da don ka bor pyndik. Ani mynta la donkam, khroh bud ka mut. Ani ka mut la pynphah mih da ki tymmen da ki kro ba ki ngi dang bieit keiñ. Ngi dang bieit keiñ. Katei ka dei ka juk hyndai jong utu u tymmen. Nga tip ba mynshuwa ka mut utei lei u la sngewpaw ba keiñ u dei u reporter mo. Ani u la trei reporter, ani u la sngewmaiñ ha keiñ, u la sngewbaheh ba u da kren ma nga te ba dang da trong la sngap. U da chief ma bad ma da la kren ma nga ka mut. In hap ban sngap te ba dang da trong. Nga shu ong pylleng me tymmen me. Pylleng tymmen pylleng ïa. Na kata ka daw nga shu ong ïa phi. Kane ka jingleh ka jingkam jong me sha hi ka tymmen ba sa thylli jabieng kita ki long mynta. Ka jingana ka lut jong me hi ka tymmen ka pynjynjar ïa ngi ki long mynta. Me dei ban sngewthuh ïa kata baroh khoit. Namar balei haduh mynta ngim pat ïoh ïa ka jylla ba pura. Me dei u reporter, me don jabieng ne mem don jabieng ruh mem tip ïa kata, tang ba me thok ïa ki long mynta. Balei me thok ïa ki long mynta? Kat u reporter ruh, kat uta u nong ai khubor ka mut mem tip re ba ngim ïoh ïa ka jong ka jylla. Balei ngim tip re ba ngim pat ïoh ïa ka jylla ba pura? Ani len hana. Ïoh ma me keiñ tu. Bit biang ma me keiñ. Me don lai sat saw sat san sat ruh. Te hynrei me ong ba ngam ju bam sap nga bam ta ka ja ka jhur. Te ka ba shyrkhei bha. Me bad Madu Prestone kajuh kajuh me tymmen. Namar u Madu Prestone ruh u ong beit lada phi lap ba ngi bam sap ba ngi tuh. Te balei phim ai FIR? Yn ai FIR kumno keiñ haba kat ïa ka High Court ruh me dang ïa control da ka sorkar MDA jong me. He? Ïa ka District Court ine ïa kren. Na kata ka daw ka mut balei ba nga sa ong kumta. Ngi ïohi da la ki jong ki khmat. Mo wat la ngim lah ban pynpaw ki baroh. Tang ba na kata ka daw keiñ balei me ïa tieng pat de ban ai CBI. Balei mem plie ka jingkhang pat ïa ka CBI lada me ïa sngew hok sngew khuid duh kata. Ha? Dei na kata ka daw keiñ ba nga sa ong beit mynta te me ong ngam ju leh ei ei re, ngam ju pyndik ïa ki barit, ngam ju bam sap, ngam ju bam ïa ka hok jong ki barit baria. Ngi ai kylluid ïa ki nongrep, ngi pynlait ki skim bapher bapher. Hynrei ka mut pyndap form ruh hap thoh da kyrteng NPP na jrong mo. Ba nga dei u dkhot jong NPP, hap rung sha ka NPP. Bullshit. Na kata ka daw nga shu ong ïa phi. Ka pali jong ngi ka dei te ka rukom. Ba me tip lada kata kata snem ne pyndik ïa ngi mynta ka mut ka la ïaid hynriew snem hynñiew snem. Ar term me la ïoh synshar ne. Me sngew beit ba kata ka bor ka iktiar jong me kam lait shuh re na me. Kato ka shuki kam lait shuh re na me. Da kynmaw bha ba ka dei sa ka pali jong ngi barit baria. Ngi lei ki barit baria ne, map re ban pynshitom ïa me ne da ki snem, da ki 8 snem, 9 snem ruh, 10 snem ruh. Ngi ki barit, shisien ba ngin ïa sngewthuh, ngi shu leh beit ne tang da ki second. Pit, la kut ma me. La kut ma me sia ba don sorkar MDA. Me la kut beit syndon hi. Shisien ba la rai kut ki barit, ki baduk, ki nongkyndong, ki nongbylla, ki nongrep em. Me kiba sngew meng, me kiba sngew khraw, me ba sngew don spah, me ba sngew ïoh lut ïa kane ka pyrthei baroh kawei em. Map re, 8 snem, 9 snem, 10 snem. Tang da ki second ngi shu leh beit. Pit ha u prah. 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 Haduh kumba long kato ka MP election mynta kane em. Peit ïa u duh sha uto u budam prah. Namar haduh u na jam uto u budam prah. Mynta lei kan tam palat ban ïa kata kaba la dep na kane.